Ngedap lagi jingkemen lagi sungguh you blay bang yok ban pentip shapi baka Potternet kan yok ban pelong ya kan ke jeseng healing festival sai sin mentapat kedai hapo sning bat ngila duai nam tang ke jaka ngila angnut bangin yok ke jaka de shisha utrai la ahangi ya kan ke jaka ya ka bangin pelong ya kan ke jeseng healing festival katarik kalong duk khandash pau khatway jong ni benai December but ke jaka pat kedai ha sning patarim ketika madan football sa bypass kamdai sipo si Shillong kedai sipo bypass kan mau ha bypass ka madan patarim kedai kata ka madan football ya ka bangin perlong ya ka ni ka jingeseng healing festival bangangai ngini kendo ifi kita ki sengi bat wan lam ki pang ki sitom pentip siki wei de ki bampat yo jingtip send link ba ka ni ka video share ni ka video ba kum juru da long ai ka Facebook ke jong fi le ni ha ka WhatsApp ke jong fi pentip iki perlok ke jong fi tap po status jong fi ya ka ni pentip siki wei da bakin wan lang sing ni jaseng bakin yo diang lang ya ka jingkerku tadai tangi kmi lenti bangi ap ya fi bangi ni kendo ka gambadan ha ka sengi Friday Saturday Sunday kendai sipo khatway but ke jaseng ha ka sengi Friday kandai ha ka por sanbaji but ha ka sengi sa jai ngon artli ki jaseng kawai ha kapor shibaje steng minsingi bada kapor sanbaje janmiet bada kasingi utrai in don artli gi jeseng kawai ha kapor khatwai baje min step bad kawai pat ha kapor saubaje janmiet te nangi bu ri ha ka jingdwai nam dang gi jeseng bu utrai un le ki kamba ha gi jeseng un kta shibun gi min sim bangi daang no ngi pelong gi jeseng kam de na ke ru ragi dai tang kawai bu jisu ang khilich ga prathai ban yalap ya gospel shigi ben rio baro hoi ngilai yalap leng ba ka media leng ka television leng ba kini ki social media leng ba ka YouTube and rei ngim hun tang mon shialap leng ba screen rei ban wan ru shiki shnong bagi dong gi jong pi bangi ai ngo you play ba utrai ai ni kalat ya ka bangin yo ya kendu bat pi ya ka bangin yo ban ya kren bat pi yo ban ya slok bat pi yo ban ya dwai bat pi bat nga danget utrai un penlong ya ni ki jaseng ka badap sha da ka buram ka jong u nget ban lamba ki jing dwai ka jong pi ki jing wan ka jong pi da ka jing shit hem lang ka jong pi ngin pelong ini ke jaseng sha ka badap da ka buram ka jong blai mo blai nang karku nang ibu ka jing dwai nang share ni video ru wat klet yang ni ki sngi khandai sipo khatway jong benai December ni khat song bai fi baro wan ki bapang misitom badan jing jing ele jing im ki ba komno ro ngi nget utrai udan ban pen khia ban le iki kamba utrai karku fi ka blai sibun amen kaburam ke jingo ngi asho blai ni ka parmenta namarba ngi dan pat sai ka we ke Jingphla ni ka sngi ka momenta ba kata ka dei ni Bah Lurshai idan man ai ke Jingphla kum no blai wala kta ke jim ke jong i thu kum no man shwa i long ba menta i long kum no ba ka dei ka ta ngi sungo ba pleng blai u blai ba kraw ban penem u ba kraw ban le ki kamba u blai u ba kloi ban kta ban pen kala ban pen kendu ban ngangai lang ba kan ke Jingphla lang ba kan ke jing shashkor ke jong pi ya kan ke video kan ke por menta ngangai u blai un kerkhu ya ke jing ke jong fi plot ke por jong fi khndiat snap ya ke ai ke bai Bah Lurshai dan ban ong ngangai pinyo diang jing kerkhu ka kertang jong a ka dei Lurshai lenra na pom sak man so ra ha ban kong ai ngu u try blok penla yang a bangan pe kan ni caka dei de jing i ba jing don kat jong u kan kalau pelong yang kami siam jangan aro ngakwa ai mengan ai kan ke Jingphla bakum no utrai lo kata ya mar mencua nga de brio jong kan ke partai usik tahan rayo ban penun kam ya ke jingim jong la bun pau tulis nam jingim jong ka long balengkar im ngadi kabam ya ki kam ki jing trail ki ba pesosi ka mon ke jong trai halai dikiat laiphewjait kam le te andre di hak lockdown husnam arajar arpo ba uble lakta nga kamun kong arajar arpo untuk di tangna ka mobile ka lockdown to pe ka mobile te rengkat bagi kecil pe itu ki buat pe itu jeruai ni Selin Dion, ia kumtung, kenut, jengruai. Hadian pat kami sa ke jengruai jongki kitsu. Te ngepek itu jengruai. Kebong tengsian habadum. Lengkat bak ting lagi kena untuk
Ti katu kapur tengah pat itu wai supi ru ide ikun ni pastor. Ti ngasih yong itu ikun. Pek ti kongkong ni. Internet man pek iyo. Action ni tu ruai. Shillong. Ti kumtai ni pek ti man kapur ni pek di jengruai. Ti hadian tu dengan scroll dengan mobile siapa kami sekarang keren ni pastor Bantei kaba keren ni ba jisu wat lagi nongpop wat lagi ba komta kiba jot kepala rem kadon ke keren gawe ke jong i kaba ketak ke mensiam ke jong ah komta kata ka mensiam jong ah kuat baik bangan pek kan keren ni pastor man kapur ni ngapek kebun ke kat kiba ngapek untuk kadon baik kaba ngasngau mak ketak sia tanya di kat benang yak kepun tu hadian dia hau ar kuwe dia ke artarik di laiphewjait dang dikiat artarik tu setang kadon ke Batam setang kendiat di tangata tiak dia bomjai tiak tengah Shillong tengah musim tu ngah penong Lurshai tengah ni jaseng no te kami kun kampung ye kata kam kali si ban ni ya tiak tengah step tengah tiak kecil ke ban ni tu jaseng tu pion menmiet to ta akhir ta di syai kre chain ni syai Shillong me di Shillong syai orang buat pastor Bantei di ngiwan syai sini Shillong buat sini Nongthymmai setiap tengah address Nongthymmai dan mereka cakap tempat itu tempat juan menu-menu walang manga kami buat luwe kun tinggiwan ngawat sini tinggi lap i pastor bidan calor sini calor mengin tin apa ti pek yang ni bidan kam yang hoi ti wan hiar siapa wan peli tinggi orang mut wan jaseng mat pi pastor ti hang ni te mlong jaseng yalong sati semulai ti kata la peli ko office tu la penong jin dua nam ta jong ah dia tinggi orang ni toh tang ni up sting mulai di naduk kata higas ni wan jaseng baik jenis mulai man gason dia di hadian tu si benar yang pastor penuh tes no lawan saya yang ro atau di hadian tu pat deh ka lai tarik benar basau lawan penuh tes ngang ni apa Bantei Potternet ni sau tarik pat ada jaseng Jingphla Bah Lurshai di mulai di kawan ni tengah siam ru tengah Jingphla Bah Lurshai dekat jing Shillong ba nalak bangan lach sian kita ki pop ki bang jule menganum le siu tat lalang siam ni Jingphla Bah Lurshai nomor siawan siam ru pastor habai keren la dan ke jing senang jing tu ba dang idang long ki ba le ki kam ki bamdei gemdei ru ban siam ke Jingphla Bah Lurshai si pule tu kan orang ba nyo ru ke jing pang sangam ketak ba tenrei yang kapan seluar ngasim tu orang bat naduk mentang nganom ketak siu tat ki bas nio kiat sekret kuai ti ngadala syah duk mentang ring wala taru kebuar beman kiwan di ban yale ring anyu pat utrai udon rekat ngang ala ban lach syan ita ki pat pop ibarit kidan ni kiba ni bakala rei kecing ikai bang yo ru kalong ba kapop barit ru kadeh kapop tenang kadang man basim ni kau terang duai baik ba ngelat kita kipop ibarit ru dekat kajing aibor kajong mesti makut ngilak sia bengelat ndai wan ne ni ki ba ngilayo kajing ikai ni bang pulih ketien kajong bulai tu ngilak ban ngotu campang ni bang bor mesti makut ngasngau
bangan ai ru kan ni Jingphla kan long ba bang puli ketien ke jong ublei matayas sepol nong kat ba laipulai ko unu baru tu ban plai kerteng jong khmat kibrio ngar wan plai khmat kupa jong ba benang re unu ru ban len yang khmat kibrio ngar wan len khmat kupa jong ba benang la songu sai utrai bangala bangan wan kan ni kapuar bangan ai kan ni Jingphla mas nguru ba abang puli ketien ke jong ublei ngayo ru tu ka jeng kran jisu parsi unong bet ba mangi kibrio ngilong tangkum ki sembai bat ngasongu bat mangasong tu ru ela dia ngalong tang sembai bahap kata ka caka kebabiang bom semhap harul enti bom semhap aka taki mau ki bom don bun kendau bom semhap apa yang kita giding sia ring hap apa yang kata kendau ke ba ke bala ban sei so sis pa sia ndopu sia ba lai pu sia da songu sia ni utrai man kapur ngaduai ru utran bat skam nga ban ur hap ne kelan ndai ke jinget ba ke jingi ju kan nang ne ba nang skam ba nang ram nu man nang sengi ke jingat de ke jong ba jong ngamdan sibun ban ong de tang ini ketien ki ba khendiat ba ngada kan turu e ki ki bayu i pinwan lang sangani jing sakri ru ublei ulong ba pa sia la ban map ki pop ki jong e lang ilong ki kumno ru ublei sia un map yang i tang kini ketien ki ba khendiat nang ta ku buram bo jong ublei amen bangai kini ke Jingphla ka long ke jingkru na ka menta jongi we baro bangangai bu trial na kerkhui ba Lurshai ba kumjo ke long yeng ke long sem ke jongi ba unda kerkhui ya pir we baro ki blas snap ya ke ka khubor ya ke Jingphla ka ba ila yathu aga ne ka por ka ba menta bangangai finom long tang kinong ya snow ya ka tien rai kinong le ka tien bangangai don apreng jong firu le se filong kumi ba Lurshai pidon kam ya ke Jingphla pidon kam ya ke Nongthymmai na snow ba ka de ka por ya pi ba fin kalano ka de ka por fin mat no yu try ka babel ka on kita ato mat ba tu khmi bu try ulong ba bha lemda pi mat kumno phila ban tep bo ulong ba kumno ta deng ta mat yu jisu ka ne ka sngi prashang ban mat yu ba ngai la da pi mat yu am finom ba be ta la no ba dre fin kwa ba fin ei kwa shu ya u kan na ka sngi na mar ulong ba thiang u ba bang bom dan shu the way pat ubabha ko ma ubala ban le shibon ki kamba aga gm ke jong phi ta dei ta try eat plat de fi ba u pen sngo le si ke ne ka khobor ke ne ka sngi phi u eat plat de fi ba ru kwa ba phi ru pin kala u kwa ba ma phi ru pin pai su trai u kwa ba ma phi ru pin mat lang ke ka ba i ba Lurshai i ma ta dei ta ka kwa ba dong fi ke ne ka sngi ke ba man ta pediang yu jisu ko munong penem ngasngau kan ka khubor ka nam ta jong phi wat nom yamelen ba kan ka prathai wat nom pulut kai ka por ka jong phi kan ka prathai ma kan ka prathai ka tang shipor ma ki ek baro kin kut no hanri hadin nang ta fin samat ya ka bashisha talada fil amat shisha ya ka bashisha menta la fil amat shisha ya ka jing shisha ubolong u Jesus Christ kamut kata ka bansawan ru kan long ka jing shisha ya phi ha ka jing suk ha ka jing kmen bat ha ka ta ken ka jing em ka bu trau ai phi ka jingim lembat ka jingim kan ka badap da ka jinghun bat da ka jing tengen lemda kumta ka jingim ka bashisha ka ban sawan kan long bai ken ka bajinjar ka bakordet tadeng ta ngialap sialap ya kan namar ba kadon ka bom jikut teh kadon ka bom jikut la habneng ne hadujok ka dei tang kata artli kita ki jaka tadeng ta ka abnoi fi kan ka singi kat ba ka por ka dang don rai no mentah mar kan ka rai ka pi rai mentah kan rai ka bom jikut ka jong fi la pi rai ben kan tat kabam jukut jong pir kan long ka bakan tai nre fi kloi ban pediang utrai pediang fi kan in de dwai ni ka por mentah try ni ka por ngadap de jing kemen sungo ba cry me ko try yo ban yo snow ni ka Jingphla ni ka sngi mentah nam leng bai ba Lurshai ba try me la ka khui ka jim jong i ba try hoi men ka khui shu i ro blai ba men ka khu ro kon ra try yang ilang baro ki bi yo snow ba try bor ni khun ki jame try ba ki yo snow ni ka tien kam dei ki jaran khat kam dei ka ba shu long la ka long hi re ka dei ka khu bor ka me kwa ban pen snow ni ki khun ablai ba makiro ko tra kin yo diang ba kin yo amat ya me u jisu Patrai ki amat ime ki amat ya ka jingpenem ki amat ya ka jing shisha ki amat ko kan rat trai ya ka jing kemen ba dia ka jing suk ka palat ki jing shempang baro
but try ni ka singi dwai na kerku ni ki khon ki jong me I wei pinda long bla kerku menta pinda long shisha ki breu ki ba o bleu le ki kamba no menta ha ba pi pediang yu try fin I ki jing Nongthymmai fin I ki jing kala fin I ki nya ka ta ka kam ka crowd pla ka bo try le ka jing bejong fi na dwai na kerku fi wei baro pi chate sha khom ken da light no ki jing te jing khom pi dana ka jing mat la ba kan jaman sim fin da pet no fin da khia no ki kmat we jaman sim ba fin long ki breu ken ki ba Nongthymmai na du menta ha ka kerteng ke jong Jisu 8 plat de fi ba la fi pediang yu pelong fi jing tha wa Nongthymmai jing le jong ke jingim ka ki jing dum ki ba pi yai baro kata baro kata kan do kan dam pin yai no ka jing shai ba pin yai no ken ha kata ka jing shi sha jong ke jing mo tra na ka khu fi on per sle on ai bor fi ba ka yeng ka sem ke jong fi da dwai nga ka khu ki khon ki ti ki jong fi ra fi la Nongkhryiem ba Nongkhryiem jong fi ne ye pi ki ba Nongkhryiem nga dwai bo bleu nang ka khu fi ba nga nget ki baro ki sedang Nongthymmai no menta ka singi ba ki baro kin jalong Nongthymmai shisha but try nga tip mes dang ma me ka kam ko try ka bahagi jim jene ki khon but try min pendap ya ka taro oblay halo ta ka singi ka jingwan ka jam nga tip try min I no ikidalele minum le dat no ikidalele bang da duai nga ka ku hagar tenge jong Jisu nong panem amen but amen try na ka khu fi try nang le ki kam ba hagar jing im ka jong fi oblay nang ka ku ko bless you bon amen